Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan Rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haga khat lai terik mentau benai yayong arjar khat khandai ki khon ki hajar jong ka right maulam ki la yok ban pun kut no ya ka shat lengdo shat suk mensim ka ba shisien sisnem jong ka ne ka right haga ne ka sngi ka ba khat do jong ka ne ka shat pen i tan rai ka jing shat ka la long hapdeng ka jing ipo ipeng da ka jing ye shem menta jong ki khon jong ka right kan thei bat shin rang hala ka riam ka bek tan rai kun thup na do ki hapret ki samla bat ki rang ba haga ne ka sngi ba khat do jong ka ne ka shat suk mensim ka bala pen long hamadan shat lengdo maulam Layadon lang rengkat ru usiem kahima khairim upaim Dr. Balajit Singh Siem u MLA kani kathai hagju kopor balong ru sembot menteri rangba kajela uba Preston Tensong pat lawan bansaki ya kani jingshat dagi spa ngut ki khon ki hajar jong kani karai